balai ka statement ka baai ki minister ka baai chief minister ka baai kita ki political parties ki badon hapok ka sorkar kalong contradict lani ka iapher bat kata ka statement ka baai ki minister nupuk sentral kani ka wanra ka jing artatien kani ka wanra ka jing duk jing shania ka jongi ya ka sorkar namar ngi sotu uranium udai uta u ksut ubayok thia ang tepok kendau bat lari tang bakla ban kersiu thia yu ksut kanlong ka jingma ka basirkai du kadang kadong kathan southwest kadong kathan kabadon hapok kitu ki area pamarjan jeka badon utu uranium marpok kendau ngila sya inok kunswet ha ka state government bat ha ka central government ngin pet ya ke development ngim don karoi kapa balai kilek khenang namar bagi tenjuk yang ngi paitbah ni dawa laksan posnam menta ya ka surok tang nawak kaji sepok rani ko ni dawa ka surok ka ba idei i PWD routes ba ngi kwa tang ba ka sorkar kan ai black doping bat ban connect ban penpoi sepok rani ko ka sorkar kale menti berkesan menti kam kwa ban ai ka roi ka paringi ka terwa ban ban yangi da ka furlin ka terwa ban ban yangi da ka airport hakite gi jaka la datang isurok ban ai black topping ya ka PWD route size kim kwa ban ai la ni kim la ban ai ka ai kita ka jingmut ban terwa da ka furlin ka ai ka jingmut ban terwa airport ya ka pemerintah ngidon kam ya ka surok jong ka PWD papin ai black topping hanrai ka sorkar ka lek khenang ka tenjuk khenang kam kwa ban ai ka roi ka pat nyamar balai ka kwa yo paitbah nang sosnong bun sertok hadu ba kemlak su ban yele lan ban kun pyrshah ban pyrshah ya ka jing thmu jong sorkar India banti ban klong ya uni umat pok kenau tamba ka khubor ka message ka basai ka long ba kom ki paitbah nang sosnong ka dong ka than dalilai ru em ngim dei su ki riu klau ki bangim tip ka ai ki jingma ka ai ki jing men sau na uni marpok kendau ngil WE lengba ki lat pathai kubor lengba ki documentary film hadu katno ke jing kata ke ki jaka ki ba ti uranium hapok jadu kata hapok Jharkhand bat hapok kadong kathan ke jong iru kala don mensua ke jing explore ya uni marpok kendau ha ka bakila sim sampel ban test bat kilap ba udai top quality tang basim sampel hadu katno sertok kedong kathan hadu katno sertok ki paitbah nang sosnong ki dok thli ki dok penat ki dok kha ki dok ki dok wa long kom kita ki wa bayap bom don jing im ki marep ki mariang la syak ketalut ki jingri ki jingdop la syak ketalut ki paitbah nang sosnong la syak ketalut bun ki long ying long sem tang ba ka sorkar kampen pau kadang yale ban buri yakini hanre ki sadon ki briu ki banang yaimi syakmat ban wat ya ki jing sisa ban penpau perthai yakini ki jing sisa mar kata ngi kwa ban kyntu hakani ka por ya ka sorkar jylla ya ki nong yalam ki nok sensar ki minister sorkar balada pilong serius sisa hadu kata ba pin ong ba pin don hakaliang jo paitbah kabu paitbah la kren sai bangi pyrshah banti ban klong uranium kidei ban kren no da ka basai
ban wanra da ka special session ban pass da ka resolution jong ka state bro kawai ban pyrshah ya ka jing thmu jong sorkar India bat jong ka company UCIL ban ti ban klong uranium nang tei na pot dom ya siat Southwest Kasil district kata ka dei ka jing kyntu bat ka jing kerpat ke jongi kom ki paitbah na susnong kublai sibun